Saya sin pat isuban aingu U Blei hakan step bangyo sakani kalat bangyo ban puson lembak Ktien Ktien berbo jong Blei nagaliang jong Good News TV priang subahai pi baro sakani ka jingpuson lengba jong Ktien jong Blei kapang kabangnya puson lang ni ka step kalong shapang gawai kapang bakata kalong ka jingsngomu kani gadi kapang ka balik se teng hak jing imbriu jeng ajong pi bun sin ni klep bat om day teng kata teng ki ki bang yo ki ki bawan na ka jim ka jeng ajong pi isngo kumba ki day bai dak jeng la jeng ajong pi dan bun ki bri pas ngo sarong yala ka jong jeng la bat ki shimru ika buram chalde ki don ki kimi ki pa ki ba ai buram ki ba ngo sarong yala ka jong ki khun namar ba ki long ki khun ki ba don ka sap ka phong bat ki ro ba ka de ka jeng la jong khun jong ki teng haba ngiyo shibun ki jeng khu ngisngo kumba ka de ka jeng la jong pi ka de ka bor ba ka jeng la jong pi ban iklat ban sngongu ya U Blei ubulang mu utan rai jong ka jeng khu baro parlok ki bapai ni devotion ng step ka jeng sngongu bun sin kala do no nangana pi kum ki brio ka gospel jeng Loukas ka lenong ga khat nyo ga khat wei hadu khat khandai ka ya thu yangi shphang ga wei ki jingjie ha ka Ktien ga jong U Blei ha ka bala don shphongot ki brio ko pang yang tholi bat kini ki brio lewan mynsiem pat U Jisu Khrist bat hapdeng kata ka Jingiaseng joki U Jisu Khrist kini ki brio ko pang yang tholi kila perta U Jisu Khrist ong ko Jisu to sngi yangi kini ki papang yang tholi ki sngu thu biang ba uni U Jisu udon ka bor ba pen khia ki kila bena nang ni nang tai ba uni U Jisu Khrist ujupen khia ki papang ki basitong ka Bible ge thu ni ba U Jisu jubab te papang yang tholi bat ka ka ba wong ki kalong ba wong khilet pen i yala de shaki rangba lengdo ka julong ka rukam ba ki rangba lengdo ki de maki ki ba ai certificate ya ki briu ki papang yang tholi bakin ya khle biang bat ki pat ki briu ha ki imlang ka salang namalo don ki nung ki briu ki papang yang ni jimpang yang tholi ki haban set yelde bat ki haban shong ha ki jaka ki bomlong sti bat pen khle bat ki wei pat ki pat ba kapsong tenat kelong ba anda ba kita ki papang yang tholi ki la lek ban mare ban pen yelde shakirang ba leng do kindit kinsan kat baki dang mare ban lek ban pen i shikirang ba dang do kiyo i ba la pen khia yaki like a Bible kam yatho an hal baki la yo ek jing khia ki lek chenu kam yatho ya kata hendring la ban so thu biang ba an ha ba la pen khia yaki le si ban pen chiki le si kin lek shikirang ba dang do ban yo ek kynja certificate baki la ban khle lang pat hak bat ke imnang ka salang baki la ban lek be kendu bat khun ki bat kurim bat kum ta ter ka Bible ka yatho ini ba udon uwei onda bahlu i ba lapen khia ya u na uni nyang tholi ukan mau ya nong pen khia bat ukan mau kan diang mano ba pen khia ya u ka Bible ka yatho ini ba uni onda ba ulas ngotho ba lapen khia ya u ula mare branch ya Jesus Christ ban let ban mani ya u ban let ban ai yang jing sungu udon ya Jesus Christ ka Bible kami thui Asia shapang gi khandai ngut ki briu ki papang yang tholi bat kami thu shuro ba ki wan ne ki man ban sham of Jesus Christ henry nak de khat khat nyong la ban snu thu biang ba ki ni ki khandai ngut ki man shu ban sham of Jesus Christ nama Jesus Christ wong kum ni hak de khat nyong om sham la ban khu ki shipau henry hangnu ki ta khanda kani pen iba kini khandai ngut kim wan shu banwa nong pen khia kim don ke jing sngu ban wan ban ai U Blei nong pen khia parlok basngap
Baik, ya kini jingpuson hang step. Ka jingim ka jong piru teng kalong kum kini kibri pang yang tholi khandai ngot. Bun sin ni klet ban sungu U Blei. Bun sin ha ka jingim ka jong pi. Ni klet ban sungu ya uta bula kerku yang ai pi. Ni don ka jingkot jingkhia, ni lait jingpang jistom, ni lait jing jenjar, ni lait jingman sao. Ni don ka spa ka phau, ni yo ka ying ya ka jingbam jingdi. Kam dei perlok dak jingla jing K.J.P. Kadek jingker ku ke jong U Blei. Ban mak tak dau ke ke beran kam nang pi kalong ka jing sungu U Blei. Perlok ha bangin sedang ye ke sngi step. Yang in pet ye la ka jong ke jing. Ngilong ki bri ke ba kumno. Hatung ngilong ki bri ke ba kum uni ba pang yang tholi u ba wan ban wanra ya ke jing sungu U Khrist. Ningilong kum ni be pat khendai ngot. Ki ba pang yang tholi. Ki ba anda ba kla yo mat yang jipan khia U Khrist. Kim kan mau shu ban wan ban sungu U Khrist u ba long no pun khia. Kani ka khubo kani ka jingpuson hang step. Ka khot yang ai pi. Ki perlok ki ba ngai U Khrist. Bangin long ki ba sungu ya U Blei. Ka khot ka weru yang ai pi. Bangin long ki ba sungu ki para brio. Namar ka de kan ka de jinglong ka U Blei udawa nang anapi. U Blei ngur ku. Yang jingpuson hang step nang tak buram ju. Amen. Ni doai. Ngingu imi ablei step. Hadin bang liyo yang jingpuson dak tin jumi. Ka bakren syapang ka jing sungu. Ni doai ablei. Lardon ablei jumi ki bak ngimdon syu ka jing sungu ka jing jumi. Kerpang imi ablei. Try pendai kin try balang baju ni kubo. Kan long ka jingker kui ni ablei. Bangin lak kan try bakin mau. Bangin nang ban sngu ni try. Halaka sngi ka jing ka jumi. Kerku yang si po para bangsa. Hak teng Jisu doai. Amen.